Kakasi Author Society ha kakhat Sautrik uyayong arja open rio kalapin long ya gajing yalang pensyai pat ba ha umsning halor gajing dawa ban itho no ikaktien khasi kum kaktien sarkar ha gajila Meghalaya ha kate gajing yalang lawan ban ai jing pensyai dikinong yalam bah khamat jangka KAS sengkebe na do Professor DRL Nonglat President u Dr. RP Kharchieng General Secretary lambat kiwe Nalor kita ginong yalam ke sengkeme la dan langru uba Kasmas Renshan President ke AS Shanat Nongpo uba S Marjun Kharpran Secretary uba Rocky Kala Chairman ke Umsning Town Dorbar lawan ru ban yashim benta kum ke jingkershan ya ke jingdawa da ki seng bahalang beper ginong yalam shnong ki seng long keme ginong hikai ki samla pule ki riau pat ba bat bon ki weipan Habakran hakani gasngi u Dr. DRL Nonglat ulaong bakani ka jingdawa ban itho no ikaktien khasi kum kaktien sarkar kam deisho ka badang thamai bat haki babon ki jala jangkari India ladap ban pentre kami ki ktien traishnong kum ki ktien sarkar haka tho katar ka puli puthi bat haki kam sarkar klam dan kam ban panjing bot na shabar kumta ulaong ba ka jing penslam jong ka sarkar jala hakane ka benta ka penlong ya ka seng ban sngau khia jur na markam dan ka nu ka jing lada ka sarkar jala ka dan kaman ban pentre kam ya ka ne kaman Haga baya dai bat ka jing dawa ula pen pau ba ka seng ka labu jing terwa ya ka sarkar ban pelong da ka jing ya tai ba kerpang hapo ka ying dorbar tauan ka jela khanang ban pen bet lane amen ya ki an ban kentiu no ya ka tien khasi sha ka kerdan official language u Dr. Nonglat ula banjur ba ka ne ka jing dawa kam dei tang na ka benta ka seng henrei ka dei ka kam ka bakta ya ka jinglong jingman jong ka jat pen riu baro ka wei Ula kintu yigi pat ba ki seng bahalang ba ki seng san perthei mekin yasno akti lang ban pin urlong ya kani ga jingthmu namar lada ka ktien khasi ka yo ya ka jing itho kum ka ktien sarkar kan wanra ka jing mentoy ka bakraw ha ka puli puthi ka kam sarkar bat ka jing yada ya ka riti ka dustur jong ka bri u hinyo tram shu ulaong ba ki khasi ki start ba mi ki officer IAS bat ki wei ki officer ba kham he namar kamlong ka basuk ban yakhun ye ki examen ha ka ktien nong wei henrei la jen ba ki samla ka jilla kin yo ban yakhun bat pen kre ki examen ha ka ktien la jong klampep ken sami ki officer ba he ha ka jilla kumta ulaong ba ka seng kamla ashu ban up da ki post nam klem yo ya ki so ha ka bakut ula pentep baka seng ka iPod ya ka sarkar hadu ubanaya yong ban shim ya ka rai halor ka ne ka benta bat lada ka sarkar kadang snap menti ka seng kan sa shim da ki sin jam ki bakham ting ban mi pat ba sandan om da ki jing tho henrei ban let dawa mar khamat na ka benta ban pin urlong ya ka tei ka jing dawa